Shobha, Yaki Parabangay, Hakane Jason. I could lay Roya P. Barrow, Haka Kurten, Kabadan Bor, Bat Kabatiang Tam, Try Jongi Ujus Chris, Ubau Nong Panim. Kane Kade Kasingi, Kabakerpang, Na Kamantaki Ying Kisam Kristan, Balapan Bait, Da Ka KJP Senat Kabamashwa, Bat Ka KJP Assembly Kabamanta. Hakasngi Utrai Kabanengkong, Jong Ubnai Me Man Lagasnem. Don lightly, Imat Kibakam Kongsan, Hakabarake, Ya Kaneka Christian Home Sunday. Kabanengkong Ban Panklan, Ya Kajinglong Mensim, Jong Ki Ying Kisam Kristan, Kajing Ai Shakakam Kajong Blay, Kajing Shakri Ya Kabalang, Kabar, Bante Songlang, Ya Kajinglong Kaway, Ha Kabalang, Kabalai, Ban Pan I, Sha Kapertay, Ya Kajinglong Babha, Jong Ki Ying Kisam Kristan. Ngin sedang no ya kene Kajing Shakri yo blai, ngin le ja khamat jong blai, ha Kajing Duai, ngin Duai. Ya ngo ime au blai ku bau pa jongi. Malong try badus im jong sim. Ya ngo ime au blai ba mela penyo ingi, ha kene kesengi, kabakerpang, ban ken mau ya ki ying kisam Kristan ki jongi. Why I try to be by Memon Kirku in Yilang Baro. Kibala yo snow. Yakane Kubor, Katin, Kajome, Hakane Kapor. Dagabang men can mock Pangru, Yaki Parabangan. But Yaki Ying Kisam Kristan Jungi. Hapo Jonkabalang. It why I blame by Memon Simti but Manyalam. Yakane Kapor, Nado Kabastang, Hado Kabawai Jonka. Snow Aublay, Yakini Jingwai, Haka Kurtang Gajong try, but would non pen in by 8 at Jung Jesus Christ. Nado Manta, Shadow, Gibom Jukun. Amen. Ninya Solang, Ya Kajing Shakri Gajongi Ublay, Da Kabangin Roi, Kanek Jingroi Kabalais Pa Sapoa, Kajingwai Kabalais Pa Sapoa. Ha maus yang bante, mensim jong awat kanong rim kra bayane, ban pensyong yelade, awak jeng yak ngam septing, maus yang skemutrai, abaki jong bonjan, syok yela mensim swai, kajing ruai kabal lais pa sapuar. Ha mau si yang bante mensim jong awan kanong rim krau bayai ne ban pensyong yalade. Hawa jing yang ngam septin mau si yang skam utrai haba ki yong bunjan sho yala mensim swai don blay hapo dengki blay ba kum u blay jongi u bas go bang ban ma bars go bright yam jongi
si ukam hon ban isnei la kano ngirem kanejing in ublay. Nya phai sekak tin ke jong blai naga gospel ke jong Matius kalenong ka ba fra bat ka khot ka ba ar pulai adu ar pomnyo diktin ki ba ong kumne te haba ula kiu hakalim ki sunran jong u kele bot ya u hakmi ru ka jingki phalo ka ba kraw kalami hakaduriao kat man tulab ya kata kalim da ki jing at phlong nrei ula yotia te haba ki sunran jong u kele wan ha u gelak kristiu yu giong ko kunra to pen im yangi ngen sayang ute ula ong haki balai ba philong ki ba shapting a phi ki ba ret ki jinget anda kumta ula ki ula sneng ya kala bat ya ka do yo ru te kala long ka ba jai jai kita ki priu te gele kendit ki ong uba kumlo ne uba kila eru bat ka duriao kia gongu ya u doble un kerku ya kane ke jing pole bat ya ke jing shaskor ya ke tin ka jong blai tong ne le khmat jong blai ha ki jing duai tong duai ya ngu ye me au blai u pa jong blai ba dap le ke jing e bat ke jing isnai ya ngu ye me au blai na ma ke jing isnai bat ke jing kerku ki jong me baro ki ba me melale ha ke jing im ke jong i ngai ngoi me try kan ra kam tam ba me mela ai da ke jong ke jing im na kam ta ban sil spa yang i ki nong pop ki ba jat bat ki waran ngai ngoi me a try kan ra bi ba me la pen yo yang i ya ke ne ke por ke ba ko do ba ngin wan ha jan jong me ban sakri me ban pendan boram me ai ngo a try kan ra bi nak mda kene ke sngi ke bakerpang ke Christian Home Sunday ya ke bak sinat ke jongi kala pen baj kerpang nak mda man kun mau ya kirim pe yeng Kristen ban pen klan je ki jinglong men sim jong ki khon jong ka balang try kan ra be ni em makini ki sngi ke me kendo ki jing bat ki jing tunjo ki ba bonjat ki ba pon rekam ki ba pen ki phala ya ki yeng bat ki sem ki jongi nrengi aingo me a try kan dat be namar be me medan hajan bat ni ban me ai ya ki yeng ki sem ki jongi bangin yo mat ya ki jing suk ya ki jing kmen ni phai se me au ble ba me men kun mau kerpang ya ki long yeng ki long sem ki rem pe yeng Kristen baro nado ki baret hado ki basan bakin yo mat au ble ya ke jing dan rakat bat ke jing kerku ke jong me au ble ni bo mat jong me ba men kan mau kerpang ro hak bakum ke ne ke por haba ke ne ke ri ke jong i bat ke persai baro ke we ke dan hab deng jong ke jing sayang bat ke jing ki phala na kam ta ke jing sapyang jong ne khnyang jing pang corona virus 19 kabla sari ki men sim jo ki priu de ki phau la atrai kana be trai ni bu khmat jo me to isnei ba me men plat no ya kane ke jing pang ke jing sitam ke badan ha ki priu ha kalem sorong jong kane ke perthai men kan mau ke pang au blai na kamta ki to ki doktor ki nurse bat ki to baro ki badan ke benta ya kaban jele persya ya kaban penduk
ya ka jing sap siang jong ni uknyang jing pang au blei do isneye ya ka ban ron rengkat bat ki nong chong chnong ki jongi ha ka ne ka ri khasi jantia ba e ki jongi ba ngin snow scam ba me don rengkat namar melong tang me ublei bala ban pen khia ai ki jing pang it wai try kan rat e do isnei ya ka ban kurku ya kito baro kinong penyat nado ki bor jong ke sarkar bat ki wei baro ki badan ke benta ya kaman yala persya ya kaman pendo ya uneu jingpang ko try kendal bi ai bakane ka ri ke jong ikan yo mat pat ya ke jing song singan ya ke jing suk bat ya ke jing roi haki liang baro jong ke jing im ke jong i try be ni bo khamat jong me to isnei ya kaman don rekat bat ngi hakne ko nado ko basdang hado ko ba wai jong kene ke jing sakri ke jong i sngau au ble kene ke jing wai ha ka kerteng ke jong try bat no nong panem jong i Jesus Christ amen menta ngin yo ban lum ya ki jing ai ngu kumba ngi ngi lapan bai ba kandon ke jing lum jing ai ngu ha ki yeng ki sam jong ki parabang ki jongi ha ka balang te kat banang lum ya kine ki jing ai ngu ngen yo sngo ya ke jing ruai krepang ya ka bang ni lapan bet na i mister island koi bat ki parlok jongi bat haden bala da ban lum ya kine ki jing ai ngu ngan khot ya i teman besan jongi Dr. Diwan Swet ba insa penkentang ya kini kijing aingo mentang lum no ya kijing aingo Show you right,
pa jengi ubah peneng. I aingo ime try agane kapor. Mamana pelai ngi bangin yo egane ke jeseng jengi lamba jo kane ke channel ko penbai. I aingo try apdeng jung kiri ki jing e ko bon ya ke bangi de bene kendu. Ri ke jengi wa ka pertahi par ko wai. Ndrei me ai ri ngi me dorang kat lama ngi. Ma me ker khua try ke jing em ki jengi. Kum ta ha ka poru Giwana try ban ai kini ki jing ai ki ne ki jing ker khu ki wa khrau tam ye ki ba mathe ki jing em ki jongi ha ki yeng ki sem ki jongi ta to ker khu ba ki ne ki jing ai ki jongi ki baret ki long shisha ban nan bu rom ye ker teng jong ne ha ka no ka benta ya ka balang kan penan kam try ngi do ai ro ka ne ka po ti snai ban rengkat lam ma ki ram pai yang kristan ha ko ka ne ka sngi ko kerpang Pangila tribe and I getting shaniak kahame. Baring it's chem tribe and malblay. Man pen kiapat. Ki baro ki jing long jong the kapate. Ki bang ye kendo hakini kisi. Kerku try ki baro ing spend and kapor come tam. Ki kubor kun ye snow ne shadwi jong. With a long shisha kubor. Kun I ki jing bang ki kan jaman sim na kamanta jong ilang baro ki ye snow. Ipan kena kateng try no peni Jesus Christ. Amen. Shua bangin sa yo sngau ya kabor jong katin ke jong blai ngen yap tengpat ya ke jing sekri ke jong i da ka bangin ruai ke ne ke jing ruai ka ba sans pa ar ko ar ka jing ruai ka ba sans pa ar ko ar yeng kristan ba sun syaro blai jing suk karan hangta ki jing ero badap bachlai ya u halakrta dang ha u ban aiti bab ya u ban chakri man la kasni man la kapor u long u bakodor ka jing ruai ba sanspa atpoar Ying kristan basen shar u blai jing suk kadon hangta Ki jing ya ro badam baslay ya uhala karta tang ha uban aiti ban ya uban syakri man la kasngi man la kapor ulong ubah kordor man la kasngi man la kapor ulong ubah kordor kak tin jong ublai ka bakor harum pe yin kristan tang makahi ka ba ai bor men sim plot ka kersan jing kular don hang ne plin ya ka ban pule man la kasngi man la kapor kalong ka ba don bor man la kasngi man la kapor kalong ka ba don bor jing dwai na rum pe yin kristan kin yai long borobor la tam ka ni ban roi ban san la dangi la nhau cor jing pen soi u soi tan kim la ban tor hajan namar hasen da jong u try ka bor jing jong un ai namar hasen da jong u try ka bor jing jong un ai
Jisu qua ban sinh xa Yen Kristan baro par Dian bat ben long u kle jong ka Un rina ki jing ma La da ki wei kem tre Hukum jong u ban le Mga lembat Kayingin ai Jing sha kriya utrai Mga lembat Kayingin ai Jing sha kriya utrai La sib benai tam mentah nado ka arpa atrik jok benai mas ngim sim yo sio ki jingi sang mane blai ha ka balang miladu sibun ki kam ki bangi dai ban pendap ha ka balang la mana bag la penjeri da ki an ki kanun jong ka sorka ban nomsha ban yalum bon briu lakang ya ke jingalang paiba ke ba kentuk ya ke jingisang lang jongi kum ki kristan la penbet ya kene na kadau ban khangla ya ka jingsak tiang jong une kenyang jingpang ka babaro nitip ka corona virus 19 ngi la persang kum kabalang ya kaban sam ya ka kubor jong ka tin ka jong blai ya ki khon jong kabalang ha ki ying ha ki sem lengba jong ka ne ka program ya ka ba ngi la punbe kum ka youtube bat ngi ngai ba lengba jong ka ne ka channel ya ka ba ngi la punbe kum kabalang kandalong ke jengkerku ya kitu ki parabangai ba e jongi ki bayo sengau ha ki ying ha ki sam ki jongki lamro ba di kitu ki wei ki parabangai ru ki bala banyo sengau lengba kan ke kubor ya ka ba ngi la penbai ke kubor jong ka tin ke jong blai ka bangadon kalong na kato ka bentang ya ka pangala pule ha ka pasdang ka tagalong na ka gospel ka jong Matthias ka lenong ka pra bat ka khat ka ba ar pulai hadu ka ba ar punyo bat ka bentang jong ka jislok ha ka ne kalong wat septing hapdeng jong ka eryong baki ying ki sam kristan jongi ngim dai bandan ka jing sapting hapdeng jong ki eryong ba jong ka ne ka percay tong le khmat jong le ha ki jing doi ai ngoi me au le ba men dan kat balau jong syakriu jong le ya uba me mila ibet ya ka ban penyang ha ne ka por ya ka ban sam ya ka kubor ka tin ka ba im ka jong me idwai ro awle ba me men kurku ya kito baro ke ba yo sngo ya ka ne ka kubor ka tin ka jong me ai ba ka ne ka kubor ka ne yo ja ka ki do nut ki jong ki ba ka yo ya ka jing ba ka ba kan jam se sngo awle ni ki jing duai ha ka kerteng u jisu ni pa amen awangi ngi pule na kane ka tin ka jong blai ya ka bratho ha kane ka gospel ka jong Matthias ba thabangi pule ro na ka gospel ka jong Lukas ha ka nong ka ba pra bat ka khot ka ba arfu ar hado ka arfu san ka itu ingi chapang
kane ke jingjia ya kabalajia kumno ba utra jisu ha ke jinglai lenti rengkat bala ki jong senran ha kadorio ha kalilia swa bangingin poi sya kane ke benta jong ke jisulak na ka tin ke jong blai ka pen kan mau yangi haba ngi let cheki ying di sem jong ki parwangat ki jongi ngio i hakiba bon ki kamra songkai jong ki parwangat ki don kine ki tin ji ki blatho Christ is the head of this house, the unseen guest at every meal, the silent listener to every conversation. Ki don kine ki tin ki basngotunan ba la tho ha ki kinro jong ki yeng ki sem ki jongi ni em ha ki ni ki sngi ki ba ha ka ba ki yeng ki sem kristan jongi ki shalan shap ha ki eryong ki erlang thari ki ba ya ya ka ban pengam jelok ya ka jingim jong ki yeng ki sem ha ki duriau ba jong kana ka percaya habangi ni pule na kane tin ki jong ble kumbang la ong hakaba shakman na kane ko gospel ki jong u Matthias kalunong ka ba pra ka record ka ba arpu hadok arpu nyo ka penken mau yangi ba men ba u tra jisu udang don na kane ka jingim hakane ka percaya ula ong ye kisenran jong bakin ya let cetai sa siliang jong kane ka turio bat kilia kiu ha ka ling bat kat ba ki sunran kidang ya king ya kata ka ling tra jisu ula let sya ka jaka ka ba kham sekendong bat hangta ula panja tha jele bat ula yotia hunre ong ka tin ke jong blai batang kendet po kalau wan kensan ke eryong ke erngit ke erlang thari ka ba lebek kertep ya kata ke duriau ki daulang ki jingat pelung ki batrim ki basirkai jong kata ke duriau kalau wan kat hadu bakitu kisenran kila septing nama bagi ting ba kata kaling kan sangam apa jang ketoriau bat maki kin sayap kumta kine kisenran jong tra jisu haka ding septing long bakila let jong tra jisu bat kila kersiu u kida ong go kenra ngin sayap de ujisu ula kendit bat ula kija ula sneng ya kata kal bat ya kata ke jingat pelung jong ka bat ka duriau kala long ka bajaya ula phairu syaki senran ula ong hangno ka jinge jongfi bat ka ne ka jinggali ka long ro yaki ying bat kisam kristan jongi hakini gisngi habaki ying kisam jongi ki don haka jingat pelung jong kanek eryong utra jisu ukeli wong hangno ka jinget ke jongfi bat kum ki ying kisam kristan in hapan joba ya kanek jingkeli ka ba utra jisu ukeli ya kisenran abangi pa shu sya ka tin ke jong blai ka bai thu yangi sya phang kane ka jingki kerthap jong ka eryong bat ka erlang thari ka ai ka daw ka ba penlong kumta ka jubab ka bangi ngidan kalong ba ka jingki phalo jong ki ying bat kisam kristan jongi ka daw kalong nama bangi ngimdan utra jisu
haki ying bat ki sem jungi habang ikan mau haki por ki bak kham man chua lene ngila manong haki por ki bak kham man hendai kat no kalong ka bas ngotnat habang ikan mau ya ki ring pe ying ha ka ba ka don ka jing saat ha ki ring pe ha ba pa ka kemi bat ki khun ki chong sau dong ya ka ring pe bat hang ta ki mi ki jing sneng ki jing krao ki jing kentu bat ki jing hikai ki babha bat ki don ru ki jing yathu khana ki birya ki puriskam bat ki wei kat no kalong ka bas ngothiang ban perkhat ye kito ki long yin ki long sam ki ba menchua ha ka ba ka ayam rupa ka ayam sia ka sabtijuk ka dang sensia ha ki ying ki sam bat teng ha kine ki ying ki sam ki miro ki jingruai belum ki duitara bat ki wei ki jingkenot ki babang ki basothiang ha ki ying bat ki sam handrai menta kine kila do bat ni sngau benut ban ken mau e ya ki por ki blai no ka dao jong ka jingdo ya kine kalong ka jingroi haki ai baro kine kila wanra haki ying haki sam ki jongi menta bangin ya kendo ya ki eryong ki erlang thari haki ying bat ki sam kadau baro kalong nama bangi ngimdan Yesus Kristus haki rumpaying Kristan ki jongi hakapor ba Mahatma Gandhi ulelam ya ka jingele laglut ya ka ri India nakakti jong ka jing social jong ki doli ulelet ban ya kendo ya wei u perlak jong u balang u missionary bat uta udai ustan rejun bat u Mahatma Gandhi ulakeli ya ustan rejun wang fis ngau kumno ya kane ka jingele laglo jongi nakakti jong ka jing susya jong ki doli ustan rejun long baula snap sipang batul ai ya kane ka jawab bat ka jawab jong ka long kumne humrol without Christ is ruin ka jing susya hi ka baklam Christ kalong ka jingja ngi baro kum ki kemi ki pa ngi sensar yala ki jong ki ying ki sem ngi tresitam ngi penmi ye ki omsep na kamta ban penha ya ki ying ki sem ban penroi ye ki kam ki kti ban ai ka jingbam ka babyang nak ta ki khon ki kti ka kop ka sem ban ai ka jingnang ka jingsa bat ban wanra ya ka jingsuk haki ying bat ki sem ndrai ki parabangai ba e chau trai ong ha ka ka por ba ki jing tre sitam jongi baro ki long ki balana e lada ngim dan u Chris haki ying bat ki sem ki jongi kan poi ka por ba ki ying ki sem jongi kin ye kendu ye ki eryang bat ki erlang thari ki basirkai bat ka la ro man poi ka por ha ka ba ki ying bat ki sem ki la ban tua bat ban nam telok ha ki durya ka dau ka long nama bangi ngim dan u Chris uwe pa tu priu u bariu blai u bakerteng u kadena une u bala tho ya ka wei ka kat ka ba danam ka ba kerteng family dynamics une u kadena morphy ha ka ta ka kat u la batai cha phang u boramata ka jingdon kam jong u boramata
haki ling hapo jong haka jingyat nanti jong kiling haki duriau ba long bakawai ka ling ka don kam ya uboramata namar ba une uboramata long utia ya ka ban peni ya ka jingyat nanti jong kiling nang bakin nam bakla ya kanti bakin nam ya kendo ya ki mausiang lumne ya ki eryong bat bala ban pun poi ya ki syakata ka gol lane ka thong ha ka jingya lenti jongki kum tau neu breu jong blai kula pendai ong ba ki yeng kristan ki dei ban don u boromata ka bamot ba ka dei ban don u kris hakiyeng nama deu kris ba ya lam lenti ba deu lenti banom ya kendo ya kino ki jingwet halenti bat balak ban penpoi ya ki yeng kisam kristan syaka thong jong ka jingyat lenti ki para bangai habang ipai syaka ne ka tin ka jong blai ka itu syusyu ba mangi kum ki kemi ki pa ngilong tang ki soda ya ka ba ublai ula bo yangi bangin sesar ya ki yeng bat ki sam jungi ban pet ya ka jingbet ya ka jingbiang jong ki khon ki ti ki jongi bara badal ai hangi ya ka bor bangin in long ki soda ki nong pet ya ki yeng ya ki sam jungi bado da airo ya ki sap ya ki talan ya ka bala tho aka tin ka jong blai haka gospel ka jong masayas haka nong ka ba arsan ka khot ka ba khatsa adu laipo sapang ki talan ki ba blai wai ai yangi kum ki kemi ki pa ya ki talan bangingin penton kam hok ya kita baro na kamta ban penba ya ki long ying ki long sem ki jongi bat ngin hap ru ya ka ban ai ya ka jingkhen hap try ha kata ka kher jong kasni ka kher jong kasni langi la pendan kam hok nem ya kita len baro te ka tin ka jong blai ka ong shu kumne te mano uba yo snow ya ka ne ka tin jonga bat ku bale yaki ngan tharai ya u kumu priu basta bala dei ya kalim lor jong mosiang lap ulhap wa kalisle bat kale be hendrai kata ka yin gam sim loklan no namar bala pensam nong rim ya ka lor jong mosiang ngidon kam namar kata ya ka ba ngingen pensang nong rim ya ka jinget jongi hau mo siang nang ba ki yeng ki sam ki jongi kin long ki ban ne bat ki ba scam wei ubriu jong blai ba kertang usi thomas ong gumne ubriu ba klam u chris ulang gum ka ling hakatoria ka ba klam u boitha ngidon kam namar kata kum ki yeng kisam kristan bangi dei bandon u kris kapan kan mau yangi hawa nging rakhe ya kani ka christian sunday bangi dei ban pet sha ka yeng ka jong trai jong Jesus Christ ha ka ba ki kumi ki pa rengkat bat ka yeng kesam ki im katno ka long ka yeng ka ba sok ka ba kman ka ba dan ka jingi e ha ka jingi long ka wei ka yeng ya ka ba la pansan penrang ba ya trai jong Jesus Christ ka de ban long ka role model na kam ta ki yeng bat ki sam Kristan ki jongi ndrai ka ba sosi ka long ba
hakine kisngi ngim sumpet chaka ying kajong try jong yu Jesus Christ ya kabala kha ya kabala panhe ya kabala pansan yu handrai ngipet chaki ying jong kane kepersai ki badap kerhai da kaspa bat kapau gum ka role model kane kapan kan mau yung namar kata ba ngidan kam ya kaman phai chaka ying kajong try jong Jesus Christ gum ka role model ya ki ying bat ki sam ki jongi nang bangin mat ya ka jing yalong ka we ya ka jing ye ha ki e baro kidan kam hawa kum ki ying Kristen ha ki ne ki por kum no bangila ban sanjor ya ki ying ki sam ki jongi ya ki ying ki sam ki jongi ka jing ye trelang jong ki ying Kristen bat kabalang kalong kabaton kam na kamta ban sandur ban penbha ya ki long ying ki long sam jongi ban penhe ban pensan ya ki kon ki kti ki jongi ban ya lam ya ki sya kata ka jing im ka ba kunja Kristen bat ki badon kata ka jing im ka ba tibre ka ba tible ka ba don ka jing kermen ya ki long ying ya ki long sam bat ya ka imlang ya kasalan bidon kam ki parabangai bangi ngin phai shaublai namar dai tang maku unong yarap wala ban pelat yangi na ka jinglong mra na kata ka jingte mra ka bate mra ya ki ying ki sem ki jongi ha ka ba ki bon ki ying ki sem ha ki ne kisni ki mat ya ki jingjia ki pasose ha ka ba ki khat jong ka ying ki ngam ha ka jing bu a ha ka jing di drugs ha ki jing di ki ba bon rakom jong ka ne ka persai ki ba pensat penting ya ki ying bat ki sem ki jongi mano bala ban pelan ya kita ki eryong bat ki erlang thari ki ba dek kasat ya ki ying bat ki sem ki jongi dan kam tangkapan phai soble ba unyarap ya kaman pelat ya kita ki eryong bat ki erlang thari nang ba ki ying bat ki sem jongi kin yo mat ya ka jingsuk ya ka jingsan ha ki ying ha ka ba kum kane kasni ha ka bangi rakhe ya kane ka Christian home Sunday ai bangi ngin kenmau namar kata bangin IT nengkong yalade ban penthma yalade ban penthma ya ki long ying bat ki long sem ki jongi kumba riu jong blai Joshua wong manga bat ka ying ka jonga ngin shakri yo try to oblai un kerkhu ya phi baro un kerkhu ya ki ying ki sem Kristen jongi ba ngin yo ma ya ki ying ki sem jongi ki ying ki sem ki balong ka jingkerman na kamta ka lawe jong ka jingim jong ki khon ki ti bat ba ki ying ki sem Kristen jongi ki nalong ro ka jing sakhi bat ka jing phla ya ki wepat ki bampat pediang bat ki bampat itu yau Jesus Christ ubau tra jongi na kamta ka buram ka jongu amen tong ni pendam ki jing doai tong doai ai ngo ya mai au ble ubau ba jongi wa peneng mula sya yang ni bangin yo ban sakri ban pendan buram ni me bat ban pen snguru ya ka kubor ka tin ka ba im ki jong me na kamta ki long ying ki long sam Kristen ki jongi why a try can not be do ker khu yang ni baro why try can not be to isnai ka ban kan mau ka tang ro ya ki long ying ki long sam Kristen jongi kan mau au ble na kamta ka ne ka ri ki jongi ro ba ngin yo mat pat sa chisin ya ka jing kermen ya ka jing kemen ha ka jing yem jongi da ka ba men isnai ko try can not be ban plat no ya ka jing Safiang
jong ne uknyang jingpang coronavirus 19 au bleng in wai ba me minisne ya ka ban long rang kat bat ngi sngo au bleng gini ki jing doai ak teng try bat unong pen im jongi u Jesus Christ amen Genya penwai no ya kene ki jing shakri ki jongi u bleng da ka ban in ruai ki jing ruai ka ba lais pa san posan ki jing ruai ka ba lais pa san posan Rengkat batu Jesu ngan sayat sukha rengkat batu Jesu hak pertaiba jingai nalau Jesu jing keman keradu rengkat batu Jesu ngam ju siap ting siu kejing ruai ke balai spa santusan rengkat batu Jesu ngan sayat sukha rengkat batu Jesu hak Thầy-ba Jangai na lau Jesu jingman ka lado Ringkan ban u Jesu ngam ju shem ting shu Lamban u jings ngô tiếng lado Rengkan ban u Jesu ngam ju shem tiếng shu Rengkan ban u Jesu ngam ju ngô kinh ja Long per thầy kinh du no u ne ti un sa là ngã đây ban yan ru lên ba buồn chính ma rengkan ban u Jesu ngã du long skamba làm ban u chính chấp tiếng là du Rengkan ban u Jesu ngam ju shem ting shu Rengkan ban u Jesu ngan sayo thia jai ha ba jing lên jong nga ha per thầy la wai anda poi xa neng ru làm ban u ngan sa rengkan ban u Jesu shaki artaba làm ban u jings ngô tiếng là du rengkan ban u Jesu ngam ju shem tiếng shu nhập ngoài ha ka ba wai no to ai ba jing ai e ka matap yang ka jong try jong Jesus Christ ka jing e ka ba phla e ka jong blai ka ba na bom chukun lam ka jing slok ka jing ben ngan ka jing set bor mun simku to long rang kat ban ngi long rang kat ba ki ying ki sam Christian ki jong ngi lam ro ba ru pai lang u jong me Wadan hakalang sodong jong kani ka perthai na do menta se ki bom chukun amen